Khasi Students Union West Jaintia Hills District ka la pynpaw ïa ka jingpyrshah jur halor ka jingwan jurip ka North East Frontier Railway dang shen ïa ki artylli ki lynti rel ba thmu ban pynpoi shaduh sha sor Jowai. Haba kren sha ki lad pathai khubor mynta ka sngi ka 10 tarik u Nohprah, u President ka KSU West Jaintia Hills u Bah Laitkphar Synkrem u la ong ba ka seng naduh ba sdang haduh mynta kan ïeng skhem ban pyrshah ban ym ailad ban pynpoi ïa ki lynti rel ha kino kino ki jaka kiba hap hapoh ka Bri Hynñiewtrep. U la ong ba katba ka sorkar kam pat lah ban wanrah ïa ka aiñ ban ïada ïa ka jaitbynriew kum ka Inner Line Permit ban ïada na ka jingwan rung ka thlep ki bar jylla, ka seng kan ym ailad ban wanrah ïa kino kino ki rel, la ki dei ki rel kit marbam, ki rel VIP ne ki rel paidbah. KSU West Jaintia District Unit, mynta ka sngi ngi wan sha phi ki press ki media ban pynshai paidbah halor ba ka jingïohi jong ngi ïa ka jingmih jong khubor ba na ka liang ka NFR ka la dep ban survey ïa ki artylli ki lynti rel ki ban pynpoi shaduh sha Jowai. Te na ka liang jong ngi hi kum KSU ngi ïeng skhem ba naduh mynshuwa, naduh ki snem ba mynshuwa haduh mynta ban pyrshah lane ban ym ailad ba kin pynpoi ïa kane ka lynti rel ha kino kino ki jaka kiba hap hapoh ka Bri Hynñiewtrep. Khamtam mynta ngi i ba ka jingsurvey thymmai jong ki ban pynpoi shaduh sha sor Jowai. Kane ka jingpyrshah ka jong ngi hi ka long ba ngi la ïohi shai kdar ïa ka jingbuhai shnong, ka jingrung kynthei kyrthep jong ki bar jylla bad ki bar ri sha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Hooid, ngim lah ban len wat ha kine ki snem kiba la dep haduh mynta ruh ym pat don kita ki lynti rel. Katno ngi shah khot bor, katno ngi shah ban beiñ, katno ngi shah ïuhraid ha kine ki briew kiba nabar. Te ynda la poi lei kine ki lynti rel ngi la tip shai ba kum kino kita ki jaitbynriew ki ban wan sha kane ka jaka ka jong ngi ban knieh ïa ka hok longtrai mantrai jong ngi kum ki trai ri trai muluk. Te ngi kren shai sha ka sorkar ba keiñ noh wat kynshoit shi kynshoit ïa kane ka lynti rel. Hynrei to pynbiang, to wanrah noh ïa kita ki aiñ jingïada ïa ngi kum ka jaitbynriew kumba ngi la dep dawa naduh ha ki snem kiba la leit. Nga kwah ruh ban buh ïa ka jingkylli, balei phin kynshoit ïa kata ka lynti rel, hynrei shaei kata ka ILP phi buhrieh, bad shaei kata ka MRSSA phi ïa buhrieh? Te phi dei ban jubab shuwa ïa kane bad phi dei ban pynbiang shuwa ïa kine ki kyndon aiñ ki ban teh lakam ïa ka jingrung kyrthep bad ki kyndon aiñ ki ban ïada ïa ngi jaitbynriew rit paid. Lym kumta wat khmih lynti ba ka KSU kan ailad lane ba kan shah ba phin leh katba phi mon ban pynpoi ïa kata ka lynti rel sha ki sor Jowai lane hapoh ka Bri Hynñiewtrep. Te na ka liang KSU hi ngi ïeng skhem, ngi ïeng rangbah ban pyrshah ïa kane ka mat kaba ka NFR ka la thmu na ki artylli ki bynta ban pynpoi ïa ka lynti rel sha sor Jowai. Te na ka liang jong ngi ngi kyntu ïa ka sorkar ba wat ïalehkai, wat kheiñ poh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi bad wat kwah ban ïohi ba shisien ka madan thma kan khie thma hapoh ka West Jaintia lane ka Jaintia Hills baroh kawei. Te na ka liang jong ngi ngi kren shai ba da lei lei ruh em ïa ka lynti rel ngin ym ailad katba ngim pat ïoh ïa ka jingdawa jong ngi ïa kita ki aiñ kiba khlaiñ ki ban teh lakam ïa ka jingwan rung kyrthep jong ki bar jylla ne ki bar ri bad kita ki kyndon aiñ ki ban ïada ïa ka jaitbynriew rit paid ka jong ngi. Ba lada ka sorkar ka ïa shakhmat. Ka liang jong ka KSU hi barabor ka ïai pyrshah bad ka pyrshah bad lada ka sorkar hi kan leh da ka bor ban pynpoi ïa kane ka lynti rel, ngim banse ngi ruh na ka liang ka KSU ngi hap ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi wat da kano kano ka lynti ruh Ngim salia na ka bynta ban im ka jaitbynriew, ban im ka lawei ka pateng kaban sa wan. Ban long namar ngi tip shai ba u paidbah hi hapoh ka briew Hynñiewtrep kin ym pdiang da lei lei ruh ïa ka lynti rel. Bad haduh khyllipmat mynta ruh ka sur jong u paidbah hi kan ym pdiang ïa ka lynti rel. Hynrei ïa mynta hi ngim pat lah ban pdiang. Wat da mynta ruh, wat tang da ki kali ban wan sha kane ka jylla ka jong ngi ruh, ngi i ba ka jingrung tuh ka dei kaba jubor haduh katta katta. Ngi dang ïohi ba ki shait rieh hapoh ki truck, ngi shait i ba ki shait rieh, ki tap da ki terpal, ba ki rieh ha kita ki kali bapher bapher, wat da ki kali private ruh ki dang wan. Hynrei ynda la wan lei da ka rel, mut ka nang kynshoh shi nang kynshoh ki jingwan jong ki sha kane ka jylla ka jong ngi. Na kata ka daw, da lei lei ruh, da dei ka rel marwam, da dei ka rel VIP, da dei ka rel paidbah ruh, em te em ngin ym pdiang da lei lei ruh. Kum ka jinglong jingman hi hapoh Jaintia Hills, kiba bun hi kiba pyrshah ïa ka lynti rel. Hooid, ki don kita ki khwan myntoi, ki don kita ki agent kiba tang ban dap ka spah ïa la jong, tang ban biang ka kamai ïa la jong, ki kloi ban pynshit ïa u paidbah, ki kloi ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah. Hynrei ïa kata hi u paidbah hi ba bun mut u dang pyrshah haduh mynta ïa ka lynti rel, kaba bym pat ïoh ïa kita ki aiñ kiba khlaiñ kiban ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi sngewthuh shai ba lada ngim pyrshah kane ka 30 ne 40% kan nang kiew shuh shuh. Haba khadduh ngi ki trai ri ngin sa long kita ki rit paid lane kita ki briew kiba ki mynder ri kin sa tap lup ïa ngi.